Kublai pi barong apa yang sabai teh akan eka video juga kaba mendak sengi ya kaba la kam slam bah ngam yo por ban permi ya kan eka video po kan eka YouTube channel kan junga kedena kiwe ki channel junga mo ke bala penbun kam yang ngate dena kata kata bang yo pan tab video akan eka wepat ka YouTube channel kan junga te kumbo pilih i ba hangne hangtai kum pilak dan yo i hakmide bat ka rule jong YouTube ka baki ong mo ya ka ba na du khat san tari kune ubna July ba manta kimsa ong ba kum kino kita ki jad video ki ba phimla ban yo pisa lamba da kita ki jad video ki jongpi da ha kane ka video ngan sa pen clear ngan sa batai pi baro ha ki bede ba kata ki kum kino kita ki jad video ki ba la ban monetize bat ki ba omla ban monetize te sampai jadu ko jong ka video kana mo pin yo jingira ban jumuntoy leba da kaneka video ka jonga ya ka ba pitip na do menshwa ba kuno kata ka role jong pe YouTube kata ka role jong pe YouTube ka dei ka baningkong pin hap create yo ka YouTube channel ka jong pi ka ba ar pin hap yo 6000 mut ki subscriber ki ban subscribe ya ka to ka channel ka jong pi enda pila dap kata ka 6000 bat pin sa haban pendap ya kata ka 1000 ka watch time te ka 6000 bat ka 1000 ka watch time ka 6000 ki subscriber bat ka 1000 ka watch time da pila la ban pendap ya kini kita mo kita ki role jong pe YouTube da pila sedang ban yo ban kamai da ka ba ki penmi video ki la mi ka advertisement akhir video ki jong pi mo te den ta ka dau ba lamba da kita pila yo ban kamai te nadu menta kan ka khasan tering jong bunai Julai mo kum kino kita ki jai video ki ba pila ban on ya kan ka jingyo ya ka pisa bat ka ipat kata ki jai video ka ba ka YouTube hi kan sa delete lane kam nom aishu ka jing kamai ya kita ki video ki ba pipen mi menswa kum kino kita ki jai video te o CEO mo jong ka YouTube pula pen sai ba kum kino kita ki jai video ki ba omla ban monetize ki ba omla ban gyok pisa hapo ka YouTube dengan sabataya pi namar ko mapio i mapiro ki pagba pela ba i ba hapo YouTube mo kidon kita arjat kita ki jan kiri ta ki nong ki content creator mo kiwi ki dei ki ba shu copy ngan ong no ki copy ki ba omdan kam ban trish tom la de omdan kam ban le kan e kata ka jeng editing e kin sa shu copy kin sa shu ko download ki to ki video na dapat kin sa tap apa ki YouTube channel ka jongki bat ka ba ar pat kita ki nong penmi video mo kita ki ba ar pat ki dei ki ba ki hap ki shooting commercial mga ka video kamne ka mi ka dur ka dal jongpi ka mi ka sur ka jongpi pe haban edit kan sa slam kumbashi kan tae ka jing edit pin haban shoot ka jing shoot ro pin sa haban shoot da ki kan tae bat ka voice jongpi ka ba pishna lane ka ba pi batai pang kano ka kan ja story jongpi ro mo kum kita pat ki dei ki wipat kita ki bro ki ba trishtam dala dei ki ba pen boy ki ba pen mi ya kata ka por ya kata ka idea jongki kum no ban pen mi ya ki video nan tapat kin sa tap apo ki YouTube channel ka jongki ya kane ka rule ka ba thmai ya ka ba ka YouTube hi kala update na do kane ka tarik ka bala ai mo kata ka dei ba menshwa hapo Facebook kamba pi i nga tharai ba pi bra ba pe ya kane ka video ro mo pila ban i pidon ka Facebook hapo Facebook kila adap apply ya kane ka rule ka ba ki apply menta hapo ka YouTube mo kila adap menshwa ba kumno ban pedu ya kita ki jai video kum kino kita ki jai video ki ban pedu te hapo Facebook kila adap ya kane ka rule ka ba ki pan mi apo YouTube te menta pat kane pat kila wan ra na hapo ka YouTube ba kane day ban le apo YouTube te ningkong hi hila ban yo i bakane ka post mo kila ban i ya kane ki dur la ne ki jeng batai apo ki Instagram apo ki Facebook jong pi hila ban yo i ya kane ka dur ka ba ki la update menta ki la share ba ki pa ba apo ki social media ki jong ki mo te den ta ka daw ba ta artli ki benta ki ba ki pen kan thop hakane ka jeng batai jong ki kum kino ki jai video mo ka ban ningkong ka dei ka ba ka da ka real voice da ka sur ka jong pi mo dapat pa arpat pide ban produce yaki original content ko banga penmi ya kedur kemat jonga da ka voice jonga kune bat ka ba arpat ka deka real voice ka sur jong pi ka sur nalade emmo bat nang tapat ki ba ar kum ki kita ki jai video ki ba pimyo shu ban kamai nadu kane ka khasan tarik mo tharai na ka khasan tarik te kim parla ban apply ya kane ka role jong kita nadu ka khasan tarik sha trong te kelala na ban pendu ya kane ka role ka bathamai ka jong ki ka baningkong kane ka reuse na ta ka copy na ta ka low effort ka ba nga ong pi ne ka ba
dan kap ki beshu copy nanta ki should have a YouTube channel jongki then nanta pat kaba like kadai sakito ki AI generate video kumba pi iya kini ki sngi ki ba mantamo hapo ki rikasi jungir ki lapun ba kini ki nong shna video mo ki ba shna da kini ki AI video kum ki AI song e kumba pi into ka pelong tik kumba ruai ubreu hi da pi pet da pi snow yakato ka jengwai henry pat ka video nanta ka sur hanto pat kade baro baki generate da ka AI hakane ka prathai ka ba menta den takadaw ba kum kitu ki jai video ki ba phi tap ki ba apo ki YouTube channel jompi ki ba phi penmi da ka jingwai AI kum ba ki ong nang ta ki AI video ro phela banya e kum ki AI video menta ki ba bunjat shubo menta usim over hair dinosaur over hair phela ban one ban pa generate ha kai ai te den takadaw makum kitoro phimla shu ban yo kamai na po YouTube na du kane ka kasan tarik bakilat dap ban update yak po ka YouTube hapo India ka jongi te kumban shu pen saya phi ki ba pet ya kane ka video junga ki ba yo jimen toy da kane ka video ka jonga mo ka ban kong hi ka banga ai phi ya ka idea ka dai ka ba phi te hi ban shoot ya ka kamera ya ka da film dan kamera da ka mobile jong PPT pen shoot ya ka video kamba shoot mangang ne mo sa shoot ka mobile jong pi wa da film dan ka DSLR kamera mo shoot da ka to snai ka voice bataya phi hang to but sa tap but sa edit bhai gitu ki video ki jong pi na ta pa sa tap po ki YouTube channel ka jong pi de ro film shoot copy da pi son tanad ya ka video na po Facebook ya ki reels na ta da ki video la ne da ki dur la ne ki ni ki time mo da pi yo ya ki to one copy shoot nang to one only shoot nang to ki ba pi ki ba snontana na po Instagram la ne apo Facebook kitu ki jai video te ki pun bah ki ne ki khasi creator junior mo ki ba sim da ki video jong ki we na tapat kan sa thapat ha ka YouTube channel ka jong ki te den ta da bokum ki to ro pin myo show ban kamai na po pe YouTube na do kane ka banai na do kane ka taring ka ba ke ai hapo India ka tengah tharai ka to kane phele yo jung to lamba da kane ka jung ta junga kane ka video ka ba nga penmi kane ka sni ro mo te nga ong ye phi ba next video ro ngan sa penmi ye ka we ka jai video ka ba ton kam ba ka ba na preng jung phi ki ba pe ye kane ka video ro mo yo le se pim pat lap yang pidang lap menta yang ro mo ka de kata ka ba next video ngan sa khap ba shubo menta la da pim yo ya kane ka Google AdSense kane ka tur kane mo lada kimpun bah ki YouTuber mo ki ba umla ban yo ya kane ka Google AdSense po ka email address ka jongki te na phim yo te kimpun bah ki YouTube channel romo ki ba la du jenggerman ba kampoi kane ka Google AdSense pin ba danang ne te ngan le kumno ngan delete no ka to ka account la ne ngan ngam nom tab video show ya ka to ka YouTube channel ka jonga kam de kam ta kan sadan kalat ka bangan sabatai thi ka next video ka bangan sepenmi te den ta ka daw subscribe ya kane ka YouTube channel ka jonga khna mo pin yo jingmatoi lamba kini ke jingtip ki ba khandiat kan site na ta ki ba bun ba ki ba phila ban yo jingmatoi hapo ka YouTube ka channel ka jompi mo tenga ka parti suba subscribe ya kane ka channel ka jonga khna mo pin yo ru ya kita ki jingmatoi da kita ki video da kane ka video jonga ka yara mi phiro sung da pi yo jilum chitip namba da kane ka jingbata jonga kane ka video nga parti sung bahasa subscribe ya kane ka channel jonga tenga sekindo haki we ki video koble shubun